Ka jingpule na u Sephania nongïathuh lypa. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot 14 haduh 18. To rwai jam ko nongbah Sion, to pyrta ko Israel. To risa bad to shad kmen naduh ka dohnud, ko sor Jerusalem. U Trai u la weng noh ïa ka rai pyrshah ïa phi. U la beh krad ïa ki nongshun jong phi. U Syiem ka Israel, U Trai, u don hapdeng jong phi. Phin ym don jingjynjar shuh ban tieng. Ha kata ka sngi yn sa ong ïa ka Jerusalem, wat sheptieng ko Zion, wat pynnoh ïa la ki kti. U Trai U Blei jong phi u don hapdeng jong phi. U khla kawait uba ai jingjop. Un leh kmen sa dhai namar jong phi. Bad un pynthymmai ïa phi ha ka jingïeit jong u. Un rwai jam da ka jingkmen namar jong phi, la kum ha ka sngi jingkhawai niam. Ngan weng noh ïa ka jingshipa jong phi, khnang ba phin ym shah kynnoh na ka bynta jong ka. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi jong u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Philippi. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot 4 haduh 7. To shad kmen ha U Trai barabor, nga ong biang, to shad kmen. Ki briew baroh ki dei ban ïohi ba phi bha mynsiem. U Trai u la hajan. Bret noh ïa ki jingkhuslai baroh na ki jingmut jong phi. Pynpaw ïa ki jingdonkam jong phi ha U Blei, ha man ka jingduwai bad ka jingkyrpad, da ka jingsngewnguh naduh dohnud. Hangta, ka jingsuk hi jong U Blei, kaba palat ïa ka jingshemphang baroh, kan ri ïa ki dohnud bad ki jingpyrkhat jong phi ha U Khrist Jisu. Ka ktien jong U Trai. Jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 3, ka dkhot 10 haduh 18. Paidbah ki la kylli ïa u, te ngin leh aïu? U la jubab, jar ba don artylli ki sopti, un ai noh kawei ïa u bym don, bad jar ba don jingbam, un ïa ai lem. La don ruh ki nongkharong khajna kiba la wan ban ïoh baptisma, bad ki kylli ïa u, ko nonghikai, ngi pat ngin leh aïu? Wat khrong palat ïa kaba la buh, u la sneng ha ki. La don ruh ki shipai kiba kylli ïa u, ïa ngi pat kumno? U la ong ha ki, wat leh jubor ïano ïano, wat leh klop, bad to hun ha la ka tulop. Ki paidbah ki la dap da ka jingkhmih lynti, ki da lyngngoh shaphang u Ïoannis, ïoh dei ma u pynban u Messaïah. Kumta u Ïoannis u la ïathuh ha ki baroh, nga pynbaptis ïa phi da ka um, hynrei uba kham khraw ban ïa nga un dang wan. Ngam long uba bit ban loit wat ïa ki juti jong u. Uta un pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. U bat ïa ka jynpeh ha la ka kti ban pynkhuid ïa ka kyntem, nangta ban lum ïa u kew ha la ka thiar, hynrei un thang ïa u skum ha ka ding bym ju lip. U Ïoannis u la kyntu kumne ïa ki paidbah haba u la ïalap ïa ka khubor babha ha ki. Ka Gospel jong U Trai.